Kebelah paro ki bapak sasisin yang kena program Jingiaseng jengi hingga ke YouTube channel ke jisia Chennai. Nah, ai kebelah langi paro ki Dkhar jaga Jingiaseng bat ki weiru ki paro banget kateng bat tiang tam menang penem jengi ujis press. Ni kum ke jisia Chennai, ni ai kebelah Women Sunday ya paro ki lang weiru jo. Kateng ujis press. Ni ayu ya ulai masa sisin pat ulap le kala bangin sengap bat syak skor dekat ketien dengan lingba syakri dengan kamtam akum kini kuat. Tementa Sngi ninyo ya kajengkren lingba iba Standhope ke Sanlang ibade ibai na kirangba jaga balang ulai palabati Shillong. Iba Standhope idai ikpa jeng Daniel bat Dr. Stacy Marbalyang ibadairu i-President Barem yang kerja Chennai. Iba Standhope ilajuan bani selok lang bat ni hakikat tu kat ni Jingiaseng jongi Chennai wat hakikat together kebangi pelong hasilong ausnam arja kapra hakaba ilasam ya ketin jong blairu ni kum ka Jingiaseng ni duai bau blai lang kerku yapi bat ka Iengskhem yapi bat pindang la bapin la menangnya syakri ya kakam kejong play di habastang ni kan Jingiaseng ngan boleh kendiat naga ketingin kejong play kabang la Iengskhem nag sam prabusau kat khot basau adu banyom ikentin ki ong komne sup kita ke basyong hayeng jongme kin dang yaro shu yame sup uta ubrio uba kabor jong ka hame uba kilenti ba sha seyon ki dono jong haba ki ya yakatham baka ki pelong kerjaka umpolio yaka wat uslap ubashua utap yaka nakijingkerku kiyalet nakabor sakabor uwei baro upa ahmad ublay hasion yoroi try the text kabangini pule hagenika janmit kalong na Dkhar.Mathaios kalong na pusang kerkat keban reo do pra bat ke khatlai tin jublai ko ongkum ni bat pinses ngosh pang kitma bat ki benai kitma to sumar phi bat su puslai na baga dei bakini ki baro kedlong henry ka bakut tampa lajia na baga kenja ben reo kan yang ile ka kenja ben reo bat ke himaro ke hima bat ke long inam sneu baga jingiap tham ro bat ke jiknu jomai shibun ki jaga henry ki ne baro ki long tang ki jinstang ki jingjynjar henry jar ubarele hadu ka bakut uta ke ni ban yo lagi to blen ker khu ba puli ka ke jomo Angu ublay na kabantang ni ka janmit hagaba niyo ay kaban puli bariya puso ni ka tin ka bakhoy ka jublay ay ngasko ban ay kublay ka KGCF Chennai ay kublay baro hagateng ka batyang tang ka jung turan jisu nung kani mo jungi iye magisngi ki ba tap da ki kuwar ki ba susi Jingjynjar ki ba sneo Jingiaseng kepala sari kepala thai bergoi kepala ini keban bu shibun ki cingkeli balik ini kijia barlano ginkot apa ini pais kaktin ke bakhu ki jublai kedua ni ke jubab lagi puli na kitab jung amas kelana ke basau berkat ke banyo terter tin jublay ko am barngala khangru yuslap napi habarangdan lai banai hadu ka ayum ot bat ngalapan hapslap hakawi ganong ba bat ngalapan long bano hapslap hakawi bat ganong ba kawi kabenta kala yoslap tiga ta kabenta kabam yoslap kala ya perkhom kupta ar ni lai tili ganong ba kila ya yor shikawi ganong ba
bandi ti kim jas tiang pen ban phim chum la phai shan na ong trai halendet jong gini gi jingten ju ki suffering kadang ga jing thumu bagat ga jing thumu kat kom ga tin jung blei ko ong bo blei kwa pan pen phai ngi sho le se he ki por ki bala dep blei lok hot ya lagi jong gi breu to ga sur ga bajam ka sur jo ga jing e bagin ino ikilanti ki pop ki jongi kilanti boman ki jongi bagin phai ne ki jing yat wer ki jongi bagin wa ti ka khmat ki jutrai ri ka ta kam sim la si so satia but ha ka jing start ka jong blei siula sha khnang ni ki bagin jia mata kumbo wang ye ki bata ki bangi e na sning ba sampat to pin so shit ham pin kala ro mot ublei la sha khnang ni ten ju ok ni por waktin ju blei ko ong ya ga ba nginyo ke ban phai shu agar khor ba khandai wang na la sho ep de ka jingyap tram bat ka babam khnan ya ga jing kadrai ki per jo phi bat ki briso wan jo phi bat ki ding dambo jo phi bat ki ding olep jo phi put wala bam do pen ban phem cham la phai sha na ong trai ngala pha habring jo phi ye ga jingyap khlam kum kor kom ka Egypt ye ki samla shan rang jo phi ngala pen yap ta ga wai lam bar ngala rano e ki kulai ki jo phi bar ga jing u khong ka je ka shong dara jo phi ngala pen ki hadu ka thil khmo jo phi pen ban phem cham la phai sha na ong trai kadon tang ko wai ga jing thu halan da jo ki ni ki jing jinjar bar ka ta ga lom bo blei kwa ngi bagi phai khmat shu but ha ke bakum gani ko por ke jingkali kalong ayu ga dei ban le na ga ju kani ka kitab ju amos ublei upha igni ka khobor ji kon Israel ong namar kata kum ni ngan le yami ko Israel but namar bangan le ikani hami to khre bani kan do baru blei jo mi ko Israel to pen khre bani kan do blei jo namar bang amdan da goi pat galat ngimla on jangai no blei ngimla on khri na khmat ke jidol kat ke jo hagal no basan ke khot ke ban ro ong to wat yo trai ti pin in yo bo un mi no kum ka ding ha ka yim Joseph bat bakan bam du no bat amdon ba pen lip ye ka ha tha phi ke ba pen kala hur khthang ye ke jing bishar bat ke ba pen kalon ye ka khandau ha ka khandau ye ka hok wat yo trai pin yo im khot khat sa ko to bat ye ka ba bha ti om ye ka basnyo ba pin yo in te ko to trai u blei ki pan u long lem ba phi kum ba phi om to shuni ka basnyo but e je ka ba bha but pen long ye ka jing bishar ha ka khodop le se trai u blei ki pan un le sne ye ki basa jo Joseph le se u blei u sne le se u blei sne ka tin jo blei ka bo blei long blei jo sne kum bo pa wi sne yo khun bo ko kum taro blei wi sne ye kita ki ba wa de ka khamat ka jo ha ka ba kum ni ka por ha ka ba ngim tip shu kum no le tin jom le ka sang ko ba khane phuai ko ong ye kani ka tin ko ba so tan uta ba shong ha ka jaka bari jo bakhri ta me un yo ye ne ha ka jing ka jo bodon bor baro ngila ban pen sriem ye kani ka Jingiarap kani ka khlam COVID-19 ka bang yo I ha ka snem ya se namar bakal khta e ka perthai salonsar kala khta e ka ri ge jongi kala khta e ki shnong gi thau ge jongi kala khta e ka perthai bro goi ka bakum kani la se
ngila man siam ka yer kan kum ka jing shri om ka po junowa rege jing fer ka long ba ha ka po junowa ublei ula plek yam tang prangot ki man sim rei ha ka ni ka khlam go man tang Iengskhem ublei ha ka jis nei ba khra ba ju un plek isibun nangi but da ka wi ka lam ti ne da ka wi pat ublei un pen kot no e ka ni ka jing tham na ka bor ba ji start ba ka bor ka ju reke e ka ba de yangi ban ne ka long ba tungin wat e ka jakari chu ma khli tame buin yo la yam nuwa udon ka yingling yer bo blei la bu khang ye ka ban pen ri u ban light na ka ji shle ban light na ka jingyap ngi ha ki ni ski ba mata tin ju blei ka ang ka don ka ji dor kat ka ju try ha ka bri la ban shong sa ang ta ba ki ni ji them ki dong la ban ka ta ye ka ji em ka ju but ko wi ru dari pe ko mi la puli no Matthios kul no bar pusau ha ka khot ba khat lai Tuhan Yesus ong kum ni ujar bayi ni hadu ka bakot uta ka ni ban lanyam manu bom kwa ban ya ngi borong ngi kwa ban ya ngi kwa ban like naga ni jipang ngi kwa ban like na kini ki jing tunju ngi bakum kini ban ngi kham tam e ka jing like yam na ka jing bitar ka ju play ko bai la puli de kitab ju amos but ka jing like yam ka ri tang ka jing ne hadu ka bakot jakat bajia play khwading ni sig jing ne kalong ka ba phla ban pe ye ka khubor ju play ka bo tho se ki nyu de ki balang ka bangila ban shem na kitab ji pau nagal nong ka ba lai ter ka balang ka ba kini nyu tu di balang ke bagat thep ye ka balang po Sardis Philadelphia Ephesus Pergamos Thyatira Smyrna bakunta teter but habaro ki kini ki balang ka khubor paring ne ka central theme ka ba play Ukraine kolong ka jiene hadu ka bakot kata ka di boban ngimban ka por ban puli reina ka kitab jumat pangla nong ka baar ka khar banyo pasipau ba khanyo arpunyo juk nong balai khar ka san khar ar phuwei ter blei Ukraine George pangka jine ada bakot ruta ban ayem magi tenju hi kimlong ki ban nesa Jacob ong suk tau beri we sha yu tenju na ba habala tenju yu diang ka pasiat ke jim ya ka botrai ba kula ra kita ki bai jo tungin ye sha i tenju ritungin up kermen ye jipin em ku trai tungin wat ye khapat ju trai ye ka ban yo ban la jem compare ki engilong bat hang nongidan compare ka no ki khiar ki tenju ki bangi shem ji mi chungi kala ban long ka jing do ka jing kerdo ka jing pang system ji jetting babun jan rei kini ki long tang sipor hadin juga meet ka badum seni akan wan ka jing shai ka step overnight bangi kan no gumta ya ka jai pendru jungi ka ri jungi ka perthep ro we hadin jungi lo o yong ba ka kat ni ka jing dum Iengskhem ka jing shai ju trai kan wan but kan wan rai ka jing kimena ka jing chungi tongin bu ho play so ban ai khu play lo ki khindiat intien ba tongin ya bu la ka jing dwai ne por bu play on kar khui ngi tongin dwai la trai ngi ai ngo i ko teng ka ba khoi ka jomi bagi dani me play uba em play wa shong ka cat play wa ai ngi
ia ke kubur jadi jingkermen para pedeng jong ki jingdu jingkermen ki bakal sodong ia ki Sngi ki jongi bari ke berthai ki jongi ke bamenta ko trai Iengskhem ko kenrat ke ti ki jomi kan kener aplai joma bat kat palai em ko trai bi joma menam sha atrai ben tenju ini palat ke bangila mat sha ha pedeng jong ni tenju ke bakrau kat ni ablai ke belapen syayong yo paitlang boro situlok ke berthai nadu ibaret sadu ke bakrau Iengskhem ablai ben thau galat online bat ini I ke sangti ke jomi si simpan ke berthai kan tip bari tang mami ablai wala ia ke ban ai ia ke Jingiarap aku por begitan kam mela ong bar khot kerpat eme ke Jingjynjar men pai kitin bari ini aban pedan boram ke teng ke jomi ai bo pai lang jomi hakeling hang no budon on pai khamat chimi on khot kerpat eme bat ini yo ke jing palai kin try hakaya ke biang ko kana ni ai ke boram ke jing ko shami mentaj ka ta bo